Abot ni siya penbit kiwan kibor kibanabar kiwan ban penbit ya upad baluloy jong kari kasi bat ka ay kalong ka ay kabas ngaw si ru habang ipet ya ka jinglong jingman ru jong kini kinong yalam kibana kapor kimi ban penbit da upara do para snam jonga jong pihi ulit ban penbit yung upad ba kamtam hagipor election dang managatuhang tayo po mau tirang bang yalong meeting ngadang kren ya kani kaju ngaong ba ka election kalalong kum katama saya katarong idang yo banya kren badi babu waiting hakitu kakawai ke meeting bangile mau perwat kalalong sisya kum katamasa bat katamasa jong lai ki aktor kata katamasa udan uhul sela udan udila bat kidan ki mar ki mata uhul sela kadai ka sarkar bat kita ki nong yalam udila kidai ki leader jong kita ki nong yalam bat jong ta ki sarkar ki bali penbit yapi upad ba bapelong yapi tangkum ki mar ki mata pide ki pad ba ki badon ka jabing ba ka jings ngaw resno si akipor election pada piklet ba pi bidai ujing thau ba im piklet ya ladi ba pidon ya ka bor ya ka hok banjit ya kita ki nong mi khmat ki banlong ki sur na ka benta ka jong pi bakin long maki ki banya site na ka benta ka jong pi rai akipor election ba pijit ya unong mi khmat ka kamram ka ba kong santam penban pikelalong tangkum ki mar ki mata ki bomdan jings ngau bat ki bomdan ya kabor ban terkhat bat ki wan ban thir ya pi tangha kedor ka batat na ka batatam asiwo jong pi ka koridor hadu kata-kata penban dala di hingi sya ya ki bakin wan thitat kalong ka ek bas ngau si bat dai na kata ka daw bakin ka jela jong iru kalong sa kum ni ko mangilong habangi phai sya ka puli puthi pinyu ina baro kiliang ngidang hiar kadang mi kisnem hagajing syakat badang ya kisnem kadang tela kapor ngila di bendang kiu nai da PUE da pi pek binya sya PUE le se tanghang te shlong ki don ki school ki bakhamba rewi pech kini kithan kendong PUE ya kapuli kaputhi kadang hiar na kapor sno si nga hakini gisnir ngidang yo banya kren be ba red cover ding tang te school ko badan lang mishing tang shu slap mlong shu hap ai shuti mlong shu ki khna ban shong bat kumno pikmi lenti baka jat ben reu kan yu i kata ka jingkla haba kita ki wholesaler ki bangingi pha hantai mo wholesaler udai ubreu lani ka company ka bathiet ki mar ki mata ka quantity ka babun ki dealer padai ki thiet bat ki de ki mar ki mata hakip ha iba khndiat bat mapi ki mar ki mata ki bam de manga mapi ki nong thebut ni jet mangi hi ya kita ni syak ban syak pendit kita ki dilar bangin long ru kita ki ban syak dia ha ka sarkar la ni ki nong mikmat bat dai na kata kadaw rangi pek